Flash buon porlong pedang biang si sian nya pi shine ka channel jonga de menta ka si nya pet ya ka shlong bat ka ri ka si house nam kanai spa nyo po hang ne ki breu jong ka ri ka si ki ju ong ya ka sor shlong ba ka dei kalaban ka si jong ni ha ka ne ka por kidang pong kidang riambet ya ka riam tan rai ikan thấy ki ju mlien ha man smiat บัดบนพ้องตะกะจายตะหม้อ